Kajantia National Council Central Executive Committee balalam khamadu General Secretary uba wan shwa suting menta ka sngi lingba ka dor khas balabo khamadu menteri rangba ka jila kalaban pau ka jing sokhya halor ka jing thmu ka company Shri Cement manshna ya ka limestone mining project haudum serman East Jantia district ha ka jaka ka behe hado arspa khat nyo panlai spa khat saw hectares ka seng ka dawa badong badai banyada bat penne pensa shwa ya ka jaka ban an aila de kanu kanu ka sinjam ka ba omla ban pen kala pat hadin na ka benta ka te ka projeng ka sengala ai pore ka sarkar jala shposngi ka tana do bala pediang ya ka memorandum ba ka sarkar ka de ban le ya ka badan kam bat man sedangi ki kam sen shar ki bade hang ban bishar bha ya ka ni ka kam bat ongru bala da omdan kanu kanu ni ka jing bishar ka batikna hapo ka ni ka por bala bo ka GNC ka maham makan shim de ki wei pat ki sinjam ban penlong de ki jing ya ki ka bakat kum ka an bat ka bayade bat ka riti sen shar bat ba kin thop bat ki wei ki rukom ya ki bat ba tat hado ba on the bed lut ki jing e jing ki breu ki ba shakta bat hado ba kin yo ya ka jing bishar ka bahang ka seng ka pen pau da ka jing sokhya ba ki nong rap ki de ki bala rap bat shania haudum serman de ki phosnam ki ba im ka mai da ka rap ka ryang kum ta on omla ban shubrat no e ki ha ka kerteng jong ka jing pen mi marpo khando ne ha ka kerteng ka roi ka par ka seng ka dawa ban ya dai ka hok ki nong rap ban pen yo bat ban pen ne ya ka kam rap jong ki ka bala dan lupa ha ka ba nu nong rap ni trai jaka ba shakta usha pendu ya ka jaka ni ka jing im kat kum ka an ka GNC ka pen scam ba de ban pen tikna ya ka jing siu ya ka bai lut san ka ba hak ka ba khoi bat ka ba kat kum ka an na ka benta ka jing du nong ka ba mi na ka ta ka jaka kat kum ka jing pen bet jang ki hak an bat ki hak riti ba pher ka GNC ka ong shu ba ka ni kam de ka jing ya khon persha e ka roi ka par ka ni ka de ka jing ya khon ban yo e ka hang ka de ru ka jing ya khon ka ba khoi ba suba na ka benta ka khando ka shiap jang ki pat ba nong rap ki ba shakta ka ba bu jing ma ya ka kamai ka ji jang ki laban rap uba wan shwa suting ka GNC ka lapen pau biang bakan dang yai beteng ban but dien ya ka ni ka kamling ba ki lenti ki ba longkat kum ka an ka senshar pat ba bat ka riti senshar kari bat kan yeng ringkat bat ki trai jaka bat ki parado parasnam kham tam ki nong rap ki barap haulum serman ki ba shakta bat ka seng kan yeng tat hado ban da pen bet pen bahai ki jing e ki bere hok jang ki nong rap bat trai jaka pen pau ka GNC hadin bangila yoi baka sarkar kal alat ya ka Shri Cement hadu kata-kata ban penlong ban perulong ya katuka public hearing jong ka Shri Cement nagamta ka propose mining project jong ka Shri Cement haka lai puwi trik jong benai baladep bakala khanglat ru ya kibriu jong ka than ilaka nongkli bat jong ka than ilaka setengah tiba persya ya kan di public hearing nakanglat ya kibriu ban lek syakatu ke public hearing tang namar baki persya bat kinom yo su ya katakalat ban pensngeu ya ka ke ba kidon ha ka jimut ke jongki ban persya ni ba ka sarkar kala ailat hadu kata-kata ya kan ka Shri Cement da ka ba ailat ya ki polis da ya ki polis hadu kata-kata ban pendon-kam bakala la batnong ya ka bor ke jongki na kata ban khanglat ya pai ba ban lek syakatu ke public hearing da ka ba klong ru ya usurok bat hakanu kanu ke rukom da ke rukom ki ba bunjai ka sarkar kal ailat ya ka Shri Cement ban pendon-kam da ki kang ru bat kani ka peni ba ka sarkar ka don ya ka favor na ka menta ka Shri Cement what happening ki kendram hakaba empat penbait ya kijak ya ka jingi dei bat ka jaka puta jong ki nongrep bat jong ki Shri Cement lene kita ki land owners hendai kani ka Shri Cement ka penungkam ya kita ki jaka te kani hi ka peni ba kani ka Shri Cement kamdon ya kata ka mensim ban penyo ya ka hok jong ki briu jong ki kamtam jong ki nongrep jong ki trai jaka te namar kata ngi menta kesngi ngila semit ya ka memorandum jengi nak menta bandawa ya ki artli ki benta kata ban penyo ya ka hok jong ki nongrep ban penyo ya ka hok jong ki trai jaka bat ka ka ba phla chuchu hang ne ngi ba ka sarkar ha ka jaka bakan
bahkan thuk wat ya kita kilat kilenti kumnu ban penbha leni kumnu ban ai ke jingirap nagam ta ka rep keriang ya kinong rep hakatu ke thain andai penban kawan ra da ki company ki ban pensniu ya katu ke jaga bakani kan kata ya kejakpo jong ki briu situ dan namar kata lada ka sarkar hi kanom wat ya kilat kumnu ban yada kumnu ban penyo ya ka hok jong kini kinong rep bat jong ki jaga ni na ka JNC ka sarkar kan penbor ringi ban sim ya kanu kesenjam ban penlong ya ke jingi ki bat ngila ai poru ya ke sarkar sipeu singi duduk bala priang ya kini kemurundom andai anda ladap kata ke sipeu singi lada ka sarkar kam le ai ngim ban si ngin hab ban ya song perkhat ban sim ya kanu kerai ban penlong ya ke jingi ki tat hadu bangila yo ya ka jing dawa nagam ta ka hok jong kinong rep bat ki trai jaka ang katu ka thai